Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing thang dusman da ki riu shim kabu ya kilum kiwa ki klau ki petap ha ki benta jong ka West Khasi Hills hadu menta kadang yai peteng bat kan rei bha kani ki jingle bom patiau jong ki riu dusman ban thang ding pathar ya kilum kiwa ki klau ki petap amtang bakal kata ya kamai mariang ya ki mrat ki mreng bat ki wei han rei kalabu shisha kajing ma wat ki nong song snong bat ki longying ki badon ha ki rot nong ya kani la sakiro da unong tho khobor badang hagas ngiu blai tang namar kajing thang dusman jong ki riu shim kabu ya kawai na ki klau ha kawai ka jaka ka badang hap ha kawai na ki snong jong ka West Khasi Hills kalapan long ya ki nong song snong nadu ki long kemi ki samla ki hybrid magin hab ban yami ban yamare ban penip ya ka tei ka ding kenang ban lak na kajing pur sha ki ying ki sem jong ki la ban kedau hang ni ba ha kini ki khndet snam balala na kaliang jong ka Bor district ka West Khasi Hills Hakajing shisha kila yai penjari ya ka kendon shispa saupusau CRPC habro kawai ka district na ka benta ban khanglat ani khang persha ya ka jing penjot iki klau gi petap na ka bathang iki klau gi petap ka bakta shisha ya ka maryang bat ka bawanra ya ka jing penjot ya ka jing thung jing tem bat ki klau gi petap hanrei imat kani ka jing perking jong ki Bor district kam semlarung setia hakinong shim kabu